Draibar nakaslem jong unongsan Hima. Ka senjuk Nongñiah taxi sor bat Khap sor mendagasngi ke shpodari risaw asha pesan. Kira let ban Jingkyrshan ban pej ke Phlim Draibar taxi kabalapan I habiju cinema. U publicity secretary ke senjuk Nongñiah taxi sor bat Khap sor uba Wilson walang habakran shikila pathai kebor hadian berada pej ke Phlim. Ulaong Kumba prapo pesan Nongñiah taxi kilawan ban Jingkyrshan ni ke Phlim bat ongru baka khana jong ke Phlim kalong thek kum ki Draibar taxi kibadan hakeleng ke jela. Ula kentui ki patba bakin wan ban pet ya ke Phlim ban kentiu ya ki jong la jong. Ni nga kamu publicity secretary jong ka sinjuk Nongñiah taxi sar khap sar ni wan hang ni ban pet ban saki ya ke Phlim ni wan ban pet ya ke Phlim ban saki along kum sibenta kabai dei ban Nongñiah taxi kiba kethop habaro amtang hang ni po is ka sales jungi ndri hapo baro hi ki benta jong ka jalla me khalaya ki bade hi ki Nongñiah kali ki dan benta kum hakani ka jingem ka baki pi hakani ka Phlim ro kalok thik kum ya ka jingem jong ki driver taxi ta kum sibenta ngakwa ban kentu ro ya ki paiba pi sobha pi ban pe sakhi daladi ya kali ka Phlim along sya ka internet bat ngakermen ban ngikibok ru along kum kalat ban aikam ajam khamtam hakani ka perthai waran menta ba kam ke jam ke duna ba te kani ro kalong kum sibenta ban kentiu ya ki kena samna juni ban yo kam yo jam ban swangi le rany ba ban trei ya kini ki jat kam ban Phlim kidang le rany ban shooting film ndai khani ka juk menta ngapej ngasol sarong ro ban I ba ka jala juni kila kiu ba ka lain ban ak ka Phlim kimdan chu ka jing le rany kum tang ya amin sim shu ba ni nang kwa ba ki pai ba hi fin kentiu ya la ki jom kenang bingila ban ki sepang haboro ki ka ji trelang juni ba ki bagini ki nong snap Phlim kalong ni kesan ya kani ka Phlim da ka ba ni wan komentasi fi I hang ni dila apa senjuk Nongñiah taxi sor bat Khap sor dila wan hang ni la ba prapo pesan ki pai ba ki badai petang Nongñiah taxi ki bawan ban kesan ni ka Phlim kata kalong kum si benta ban kesan ki nong snai ka Phlim Kapag basna ni Phlim kalau katon kano kacing sino ko tilang ko trade ang kan siya hoi kadon teng don ki jaka ki bakiwan ban shooting ya Phlim ha ki stand taxi te kum ta nakalang jong ki taxi ni lak no ni kesan ang ki teng ki haban ba hapor ban shooting ya Phlim ki don kam ban sim ipor jong ka tu jaka ba yang ki taxi te kum ta nakalang ki taxi ni ai ka tu por da ka ba ki sok tilang ban khati ka por la jong ban ai la ya ka por si kinong sna Phlim kanang ban yo ban don kam kat kum ka jing don kam ka Phlim te ka Phlim ka biang bha ka bas bha bat itanar ro hadu katai bat ka jing karpat jonga karpat ki paj ba sabha bakin one page one kersan lem ya kana ka Phlim kanang ban kenteu ya kayo ka kot jong ki parakasi perdok prasnam par wan ban sakhi hi dala jong ki khman kumno ba phin yo I ya ka ne ka video ya kana ka cinema ya kana ka video nong ba kalong ka internet hadu kata-kata to iko Nongñiah taxi bi I manod Phlim ni Draibar taxi kay jing sim haka jing sngau jong I kum ki Draibar taxi haka ne ka stai ngilong kum ba ki ak kaya serium ban ki Draibar taxi haka ta ka stai thek kay ka jing sim haka jing sngau jong I nong pisau ko kan pisau sarong yang kada berkom Niskil sarang hoy, niskil sarang ba haka jing sim jong I Draibar taxi thek la ak kana ka Phlim haka ta ka stai ba kum mengi ngejilong haka ta ka stai kumne hi ak ay batu kubor para driver ni saya bertunjuk ka khobor banga as ki para Draibar jong I menta ba ngakhot gi breu gi para Draibar jong I ki bompat wan pe ya hakane ka sngi sabha wan lang ban pe ya kana ka Phlim khnang ba kan wan kan kentiu ya ka jong I ya ki ne ki nong ak Phlim khasi jong I ay mapunong ay balwan pa nda ka jing wan jong I hang ne ngi kersan gi ya kana ka Phlim bagla ak haka story jong I ki Draibar taxi gi wan ban kersan ya kini kinong snap Phlim kan